kalong ka jingya ma do bale ladangi wat kano ka giligal batok yangi kita ki giligal kilong ki jaka mane blay tao kita kilong ki giligal badon ka jing mane uksoid kita kilong ki giligal kabashukari yangi ki kono bale henre haki ying jongopa kalong ka giligal bashisha hakane ka giligal ngin penkantang ya ka jingim ngin yamad ya ka jingkawai paska bala penkre da ukun lamborod ukun jongobale uba ple ya ka snam kadbangi penkre na ka benta ka paska ko himmen ko para ngidon kamban puson jilliyu bad ngideben soto wat lada pidang im happadeng kano ka jinjar ha ka jingim jampi kin mau haing uppa jonga ngadon bon gi shakri ba shat komen ka jing shat komen jangi kam ju kuchu ka jing ruwai komen jangi kam ju kuchu ya ka put ka tem jangi kam ju kuchu ya ka bam ka di jangi kam ju luchu namar kane kalong ka ying jangopa leze ko himmen ko para bona padeng jangi ngim ju snubutu ya kane ka jingmaya kumuta ukon himmen ubaang wadwe ukon blangro memshim la ayanga ban lekamen bat ki paralog ngi ke ba imbarabor wat haka jing tuwai ngim nang ban yomad ya ka jingi jongo bale ngi kelalong ki kon ba le haram ngi kelalong ki kon bam snongo yaw bale bonsin ban ngi stang ban kinyom pen ban ha ka ba kalat lord badai ubbalai uppenya dia ke jingem janga na do bastang hado kane ka kelip ma ladang istang ban long ki kon ba tamsneng ngin stang ban kinyem kum uta uhimmen wat ladang idang sa ha ka balang bakuid ngim kain kordor ya ka balang ngin kalalong ki kon gi ba lorni persyaya ka balang kum ba lorni une uhimmen uba ang une para janga ula im bat kinuti minta ula wan pai pila pelong ka jingawai ia ngapan pimshim lale eye don bun ki himmen haka balang jangi kum kini ki himmen haki inga sem jangi bams ngongu balorni lender batarais ni barabor bakinyem persya ya ka jimba jango bale ko himmen ko para tongin puson hakane ki yukirish bakuid tongin pai sha utrai nginang wan pai biang sha geligal jong ka jingim batima